U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi sa shisien ngi ïohsngew ba U Jisu da ka bor ka jong u, u ïalap ïa ka gospel, u ïalap ïa ka ktien jong U Kpa jong u. Mynta ka sngi ngi ïohsngew na ka gospel ba U Jisu u leit rung ha ka synagog. Katba u dang leit rung ha ka synagog ha ka shnong Kapernaum, u la sdang ban ïalap, u la sdang ban hikai, bad katba u dang ïalap, katba u dang hikai, baroh ki briew ki sngewbang, ki sngewtynnat ban sngap ïa ka jinghikai ka jong u. Nga kwah ban buh kane ka jingkylli ha khmat jong nga bad jong phi. Ka gospel ka ong, baroh ki briew kiba don ha kata ka jaka, ha ka synagog, ki sngewbang, ki sngewtynnat ïa ka rukom ïalap, ïa ka rukom kren jong U Jisu. Balei kine ki briew ki sngewtynnat, ki sngewbang ban sngap ïa U Jisu? Balei kine ki briew ki wan tang ban sngap ïa U Jisu? Kaei ka daw? Ka daw ka la paw shai kdar na ka bynta jong nga bad jong phi, ba balei kine ki briew ki sngewtynnat, ki sngewbang, ki sngewphylla ban sngap ïa ka jinghikai ka jong u, ïa ka rukom ïalap ka jong u. Dei namar ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei, ka bor jong U Blei ka don ryngkat ryngkat bad u. Kane ka daw. Dei namar kata ka daw ba ma nga ma phi ruh, kane ka jingthoh bakhuid ba mynta ka sngi ka khot ka wer ïa nga ïa phi, ba lada ma nga ma phi iwei pa iwei kum ki Khristan ngi don ka bor jong U Blei ha ngi, lada ngi don ha syndah jong U Blei, lada ma ngi ngi aiti lade ha U Blei, khlem pep haba ngi ïalap, haba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ne haba ngi leh kano kano ka kam na ka bynta ka burom jong U Blei, na ka bynta ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei, kiwei kin sa sngewbang, kin sa sngewtynnat, kin sa lah ban pdiang ruh ïa kaei kaba ngi leh. Balei ngi ïohi ha la ka jong ka jingim, nga pyrshang ban leh bun ki kam ha ka jingim jong nga. Nga pyrshang ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga pyrshang ban pynbna ïa ka gospel ka jong U Trai lyngba ki ktien ki jong nga, lyngba ki jingïalap ki jong nga, lyngba ki kam kiba bha kaba ngi leh ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Balei kine ki jingleh jong ngi kim long kiba seisoh? Balei kine ki jingleh jong ngi kiwei kim lah ban pdiang, kim lah ban ïohi kaei kaba nga leh ka dei na ka bynta ka burom ka jong U Blei? Balei kane ka jingleh jong ngi kam lah ban pynkylla ïa ngi bad kam lah ruh ban pynkylla ïa kiwei? Ka daw ka dei ba ma nga ma phi ngim don kata ka bor jong U Blei. Ngi ngim don ha syndah jong U Blei. Haba ma ngi ngim aiti lade ha U Blei, ngim lah ban ïoh ne ngim lah ban don kane ka bor jong U Blei. Lada ma nga ma phi ngi kwah ba ka bor jong U Blei, lada ma nga ma phi ngi kwah ba kata ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Blei, U Mynsiem jong U Blei un don ryngkat bad ngi ha syndah jong nga bad jong phi, ngi dei ban aiti ïalade ha U Blei. Kumba U Jisu, naduh ka sngi ba u sdang ïa ka kam ïalap ka jong u, ngi tip ba u aiti ïalade ha U Blei. Ngi lah ban pule ha ka gospel jong u Lukas. Haba U Jisu u rung ha ka temple ha ka sien kaba nyngkong, u shim ïa ka jingthoh bakhuid, u pule, U Mynsiem jong U Blei u don bad nga. Nga wan ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai, ban pynlaitluid ïa kiba shong, kiba sah set byndi, ïa kiba duk kiba toi. Baroh U Jisu u la ïathuh lut ïa kaei kaba u leh. Namar naduh ba sdang ka jingim ka jong u, U Jisu u la don ha syndah jong U Blei, u la aiti ïalade ha U Blei, u la pdiang ïa kaei kaba u dei ban leh, kaba dei ka wan na U Blei. Te ma nga ma phi ruh ko hynmen ko para, kane ka gospel ka khot ka wer, ka pynkynmaw ïa ngi ba ma nga ma phi ruh ngi don kata ka deiti ban ïalap ïa ka gospel lyngba ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi, lyngba ki ktien kiba ngi kren, lyngba ki kam kiba ngi leh, lyngba ki jingïalap ki jong ngi ïa ka gospel. Dei namar kata ka daw, lada ngi kwah ba kine ki jingleh jong ngi baroh ban pynphriang ïa ka gospel ka jong U Trai kin long kita kiba seisoh na ka bynta jingim ba marwei jong nga bad kumjuh ruh ba kiwei kin pdiang ïa ka, ba kan don kata ka jingmyntoi ha ka jingim jong ki, ngi dei kein ban don ha syndah jong U Blei. Ngi dei kein ban aiti ïa lade ha U Blei. Bad ngi dei ruh ban don kata ka jingpdiang ba kaei kaba nga leh ka dei na U Blei bad nga leh na ka bynta ka jong u. Kaba ar pat ngi ïohsngew ba haba U Jisu u ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai ha kane ka synagogue, don ka bor ksuid, ka bor jong u bymman kaba wan ha khmat jong u. Une u bymman, u mynsiem bymman u ong, me kwah aïu na ka bynta jong ngi? Men leh aïu na ka bynta jong ngi? Hooid ko hynmen ko para, kumba U Jisu u ïohmad ïa kane ka challenge na une u mynsiem ksuid, u mynsiem bymman, khlem pep ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ruh ngin sa ïohmad ïa ka jingeh ka jingjynjar. Ngin sa ïohmad ïa ka jingpynrem na kiwei. Ngin sa ïohmad ïa ka jingkynthoh na kiwei. Hynrei U Jisu haba u don ka bor jong U Blei bad u, um shym shah ïa ka bor jong ksuid, ka bor jong bymman ban control ïa u ne ban synshar ïa u. Um shym shah ba u mynsiem bymman un wan ban pynduh ne ban pyndam ne ban pyntlor noh ïa kata ka mynsiem kaba u don ha u. Hynrei da ka bor Blei kaba u don ryngkat bad u, u hukum ïa u mynsiem bymman ban mih noh, ban phet noh na uta u briew. Ma nga ma phi ruh ko hynmen ko para, la khot ïa ngi sa shisien ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai. Khlem pep haba ngi leh ïa ki kam kiba bha ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai, ngin ïohmad ïa kita ki jingeh ki jingjynjar. Ngin sa ïohmad ïa kata ka jingpynrem na kiwei. Ngin sa ïohmad ïa kita ki jingpyrshang jong kiwei ban pynduh noh, ban pyntlor noh, ban pynmutlop noh ïa kaei kaba ngi mut ban leh ne ngi kwah ban leh. Hynrei ngim dei kein ban ailad, ngim dei kein ban shah ba kito ki jingsniew jong kane ka pyrthei kin tap tylluk ha ngi. Ngi dei ban pynkynmaw ïa lade ba ngi dei ban, kaei kaba nga leh, nga leh na ka bynta ka jingïeit jong nga ïa U Blei, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, dei namar kata ka daw ngi dei ban pynkynmaw ïa lade ba nga dei u briew jong U Blei. Nga wan ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kumba U Jisu u la hikai, u la pyni ïa nga bad ïa phi. Nga wan ban leh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Kaei kaba U Blei U Kpa u kwah ïa nga ban leh, ban ïalap ïa ka gospel, ban pynkoit ïa kiba pang, ban pynlait luid ïa kito kiba don ha ka pop ha ka sang. Bad kane ka gospel ruh ka ïathuh ïa nga bad ïa phi ko hynmen ko para. Haba don ka bor jong U Blei bad ngi, haba don ka jingshai jong U Blei ryngkat bad ngi, haba don U Mynsiem jong U Blei ryngkat bad ngi, u mynsiem bymman, ka jingdum jong kane ka pyrthei, ka pop ka sang, kam lah ban wan rung ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, ha kata ka jingbha jong ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw to kein ha kane ka sngi ngin duwai ba ma nga ma phi ruh ngin lah ban leh kum U Jisu. Haba ngi ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai, haba ngi leh ïa ki kam kiba bha, ngi leh da ka jingsngewthuh ba ka bor jong U Blei ka don ryngkat bad ngi. Ngi leh lyngba ka jingaiti ka jong ngi ïa lade ha u. Ngi duwai na ka bynta kine ki jingaiei ha kane ka sngi bad kumjuh ruh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.